Kanlong le si ka jing le ran ka bakraw ya ka sorkar jella bakam shim lala satya ban pinbit pinbiang ya ki jingdon kam ha ka khardop kanra mender ka badon ha berni hat ribhoy destring ka ba lengba ka te ka khardom ki bar jella bat ki basuba menderi ki yo bandrung laitlan klem syaban wat lada ka sorkar jella menta di pautli ki snam kalabu di ki breu ka an henry kim shim lala bante laka mi ka jingrung ki breu banabar ki badon na pedeng jongki ki bawan trei bela badon ru ki banaki ki bakam baki trei ki yo sakalat benlong ki nong buhai snong bat ka balong ka jingma ka bakraw syaka jaj ben riu ka Khasi Student Union North Khasi Hills District hapo ka jingilam usamla Lestar Nongben u organizing secretary kila lej bon buat ikadaw tenrai hadu kate ka khardop kenra mender bat labru baga sorkar kamla ban penbiang kali ki pulen ki ba kenra mender bat kumju ru ka jingbam pentrei kam ya ka rukam kenra mender ka bala shule tangdem kata tang daga ba shujngo tangkat bandep iki epic bat pankat klem dabut ki kendon ba perking kumno ban penpai kelai ki briu ki banabar kumta ka KSU kalakop ka sorkar balada kamla ban bu briu kan pentip syaka KSU bat kan bu ki briu ban pendem ye ki kamram ba ka sorkar jela ka dei ban le nakliang kaseng hadin ka jeng lap ka jeng yo ban bat nakapor sakapor ya ki par jela ki bawan rong sanekari ka be jongi klem kano karakot kasla bat kabadang sudap lapsen kabadai hau khat artrik ubnai leber badai mencisngi ngaliang ka KSU kadang sio abat kumba khandai pungut ki bar jela ki ba khamkot kamsla ki ba wan ban ki badan jumut ban lektrei chatai support Jantia Hills hadin ka jingyo lap hadin ka jingyo abat ngaliang ka seng gila pen phai yaki bat hadin kata menta kasngi kaseng kala shim sundan ka senjam banwan ni hapo anti infiltration check gate yang kat sarkar jela bat markhmat kaseng kalalap ya ka jingdoko ya ka rukum trikam ha ka ba inuk sai beret ba hangni po check gate nakliang ka sarkar jela nakliang ka department tang ban penbiang ya iwe ikali ru amla amdan kali shubu menta nuksa lalaja ba phet kita ki bar jela ki bawan inbe dak inbe dak jap te kani kalong ka penpau ka jumdoko rekam sabah sebab palat jong ka sarkar jela bat tindiat ru hadin ka jeng ya keren bat in charge jong kani ka infiltration check nyelap ba ya kibar jela haba kitalasi bitang dagi epic bat ipankat amdan kanono ka an ka bante perking yaki nuksa hausem ajak hadway kaladan kani ka workman act henry trekam arajar khanreu la trekam ya ka MRSSA i bahkan trekam hangno ru hau arajar khat khandai la shna ya ka bai road bai lin ka bangin ong man trekam ya ka MRSSA henry ngi sungthu hadin ka jingwan jong covid la khang no ya ka jing talasi henry menta covid ula aja ka MRSSA ru kala aja te kane kadai ka perwo ka basai sarkar jela ba lada pimla ban bu breu hakine ki sagit jong ka sarkar jela markum bangitip menta hangneru dan tangkum ba khat wengut nak menta afsaw kenta kasyam jinge ba yakine ki badan hangne yakane ka korwa ka basai saka sarkar jela ba lada pimla ban bu breu ada pim dan breu pentip singi ka KSU kan bu breu nak menta ban pendak ki kamram baka sarkar jela kadai ban le